Ni priang sengap habiang ipi session syakane ka program keba Wan Raj pi ka sabat school ke jongi lembaga KJC Media Ministry mentangi poi syakal nong keba khat ar jong ke jingi pulai ke jongi te haswa bengin ya pulai ke tin ke jong play tungnya wat u play ha ke jing duai kuk pa jing bah neng ni wan hajan jame ko try kini klimat ngidon kam yame ke jing im ke jongi bangin nang la ban wan kham jan cheme bangin itu kham bah yame a try pat ngi duai kini klimat tu yarap ingi baro arngut kisah kiri kijame kerku yo pai lang jame bapulei tin kijame kham tamik long sabat school kijangi try yarap ingi bangila ban ai ke jing sngotu syaki briu kijame tu sneu kini kijing duai kijangi ha karte uji sungi pan amen kalau nong kabakhat ar ka kren chapang kajing yakendo kajong ublei bat umoses hangni umoses ukwa banyo i ya kaburam kajong blei bat Moses uong ya ublei sngau bhapen i hanga ya kaburam kajong me ya kadkhot spelendet jengi lesim na kitab Exodus kalnong kaba live hosau kadkhot kaba hanriu bat kaba nyau kaktin jong blei ka ongkum ne teu try ulayat laj haswa jong u bat ulapen bana utrai ublei uba isn ai bat uba ai uba yai slam bat uba kenre haka jing bha bat ka jing shisha uba bat kajing isn ai yaki hajar uba map yaki jing palat bat ya kajing rengkang bat ya kapop bat om pensan dalele ya ubaman uba penwan ya kajing palat jongki kpa haki khon bat haki khon jongki khon hadu kabalai bat kabasau pateng benreu hakane kajing ya pulai jengi akal nong kabakhat ar ngin ya pej ya kajing ya kenduk kajong ublei bat Moses ulang usyakri ubayane jong blei baru kwa ia ka jinge dai kebajan bar ublei bat menta ngin yapet hangne alada Moses hangne ukwa bandon kata ka jinge dai kebal longkum uparlok bat ublei ngangin ngidon lagi jong ki parlok kibajan tam ha ka jing im gejongi ti ki parlok ngitip lut ia ka jing im gejongki kita ki parlok ki bangyajan menta Moses bar ublei kadon kata ka jingdai kebajan hapdeng jengki bar Moses urang kwa ban itu khambha ya ublei bar Moses ukwa ban i ya kaburam ka jong ublei te mentang ni pet ya kamat ka ba nengkong jong ka jingi pulei jengi ya kaneka sabat school ka jengi ka ba kren syapang ka yingjan jong ka jingi seng kwa ban kli ya pastor ha kaneka mat kaban kong ka ai kani ka ying jan jong ka jinge seng ka bang sem haka Exodus ka ba life like nong abang ipet ya kani ka banta ka ying jan ka jinge seng ka dei ka banta ka ba Moses ula ban rung ula ban mi ula ban let sia kani ka jinge seng ka jinge kenduk ka jong ubar ublei kat bah kani ka tawan rekal ka jaka kentang Moses umla ban rung sagani tak daw ong ba hangni do pipuli bha kani ka landong ka balai pulai nyo do khat wei ka yathu ingi ba Moses ulale ayu ula ra ka ying jan shabar jong ka jaga song dara kam dei hap deng jong ka jaga song dara ka dei shabar jong ka jaga song dara ka ba Moses ula ra ula chna ula te ka ba ula le rung ha ka balai kendu yo blei ha ka tu ka ying jan nyem tip ka ai ka bau bleu ya kran bat ha tu ko por re la let bat ki khun Israel baro ki le pe lengo yo Moses ya ta jing ra jong u ta jing jan shabar jong ka song dara jong ki khun Israel bat ki khun Israel baro ki le pe da jing lengo bat on ba ki i ya jing rung ka jong Moses ha ka tu jing jan ka tabernacle bat la rung hang tu bat ong ba ulawan hiar ha tu jing jan bat nul ulai kran ublei ulawan hiar ha dor jong ulai kran bat Moses hapo jong to jing jan Moses hangni ulai kran mark mat bat Moses kumba kran kumba ong benema kran uparlok bat uparlok kran mark mat Moses bat ublei kran mark mat ha la bun sin Moses kran bat ublei dai kan ni ke dai jing kran ka ba mark mat ka jong Moses bau song hapo ka yang jan rung hapo ka yang jan bat kran bat ublei ndai ki khon Israel pat dai gile ayu ki mi na ki jing khang jong ki jaga song dara ki jong ki le no ki aphai chagni ki jing jan bat ki mani ya ublei ti hang ni ru ngi su tho ba ublei ha ka ni ka por ong ba ula ai Moses ya ka por bodon hari Midian
kendiat ulai kran bat ublai ulai kenduk bat ublai ula bu ula ai yau Moses bon tho ai kitab yang juk ba kitab Genesis hari Midian tiana tak daul ong ba Moses man kapor je kenduk yau ublai pun sim je kenduk markmat bat ublai ya kran kumai kran ba parlok tak daul ong ba ka ying chan ka jing seng ka ba Moses bat ki kon Israel baro ki mani kat ba 4 don kani ka tabernakel ka jaka kentang tad haduk ba andala don kata tabernakel ka jaka kentang ba jaka kentang tam Moses la syuk bandrung na maritang orang paling do bala bandrung syakani ka jaka kentang ba jaka kentang tam ti hagani ka por kat ba 4 don ka tabernakel jong ka jaka kentang ba jaka kentang tam la don ka tabernakel jong ka ying jan ba kani ka ying jan ka baritang Moses bala irung hapo jong ka bodu kran markmat ba doblai keblai sibon pastor ngiu i kani kelong ka ka ba sengotenat hang ni ban kenduk ya ublai kum uparlok ya Abraham ru latib yu kum uparlok jong ublai ya Moses ru latib kum utau parlok jong ublai ngiu i yakini ki ar ngut ki sakri ki jong ublai ki baye jan bar ublai hadu kata ki baye kren bat ublai kum uparlok hatungin penlong ya Jisu kum uparlok ubahajan jongi ladangi jit ban penlong ya Jisu kum uparlok ubahajan jong kajing im jongi kata nginang wan kam jan sya ublai yu i hang ni Moses uya kenduk ya ublai ha kani ka ying jan kebron syabar jong ka jika syong dara jong ki kon Israel te hang ni yu i ba Moses udai ubriu ubala yo ya kata ka jing kala ka jing im ka pathamai ha ba uya kenduk ya ublai te Moses hang ni unong thok sebab skul ong ulalong unong wanra ya ka jing kala wat la ki briu kim syam labut ya ki jing ptha bar ki ktin ki jong u on na kila ko ngu yu kumta kila roy yu i ka jing roy jong ki priu ki jong blai kila man bha haba kila sha skor kila ko ngu i ka ktin ka jing ptha ka jong Moses ya ki kon Israel namar ma uliyo ya ki jing ptha direct na ublai uba uli kendo ha ka to ka ying jan baru blai kwa ingi ban long kita ki nong wan ra ya ka jing kala ha ka im lang sa lang jong i kumba Moses ulong ubriu ujong blai tim tang ni poi ha ka mat ka baar ka jing ya keren ka jong i ban yo itu yame ngilio iba Moses ula juya keren bat ublai man kapor kumba i pastor ilaong ngakwa ban bu kecing keli hane pastor balai pat ba Moses urang kwa ban yo ban itu kamha ya une ublai uba ungai hang ni iba Moses kwa ban nang ban yo itu syusyu ya ublai dapin pulih tu ka banta mo Exodus lai pulai khat ar khan nyo ke thu ingi kumno u try wang ha Moses u ya kran bat Moses u la ong ya Moses bangan lor kat lambat me ngan dor kat lambat me ngan ya lam me ngan rian semar wat hadin ba Moses lai kendo ya ublai lai kendo ba ublai markmat lai kran ba ublai dai pen ban urang u ong bangan yo itu syusyu ya me ban kam itu syuk ya kajing iit ka jong blai kajing long ka jong blai kumta Moses la ong ha ka wi kisngi Moses ha kajing ya kenduk bat wa ni ka khat ka ba hat lai sangap man puli lai pulai hat lai menta namar kata nga kerpat ya me lada ngala syam kajing so pha khmat jong me to pan i hanga ya kalan ti jong me bangan yo itu ya me bat bangan yo syam me kajing so pha khmat jong me to khmi ru ya ka ni ka jat pan riu kalong upat lang jong me Moses kwa syo ban itho yo blai wat law ya kendo yo bon sin la let le kendo bat umar khmat re dong kwa syo ban itho yo blai ublai wong bangan la yu sngap an puli bhai kini ka banta ong to pan i hangai ka lenti jong me ban ni ngan yo itho e me kamot Moses dong kwa syo ban tip ya ka lenti ka jong blai ka ka lenti ka ba blai kwa ya Moses ban yalam kumjuru kalong na banta jungi ladang ngi kwa ban itho shu yo blai ngi pan no blai bar hagwe kisngi blai ya lam lanti yangi ha ta galanti ka badai bangan syam ya ta galanti ka basisha ka jong blai kumba Moses onda bala ikran bar blai la tip chpang blai la ikran bar blai redang kwa shu ban itho yo blai tienang tal ong ulalap kat ba udang tip yo try ong kat bangarang tip ya oblay kat bangarang jan sa oblay ngan kapalong yang nga nganom tip ba sa pang oblay kamot dang don sibon ki ba Moses umpat tip ba sa pang oblay walau day makna si parlok ya kran redang don ki ba tip ba tina ta kadal ong ba ule yu wong akwa ban tip susu
yame ti hang ni ro ublei dala kamon swabhav ai kata kejing kwa ke jong Moses da phin pule mo hang to phin pule kit khot ter hang to phin iba ublei la ai ya kita kejing kerpat ke jong Moses ki bala sing se pule kham sedin bat hadin ganil ong ba Moses ula lej bala syong halum Sinai sau posngi sau pomit ban dia kendo ban dia keran bat ublei sau posngi sau pomit halor jong lum Sinai di hang ni ong ba nang tahu la pelut sau posngi sau pomit bat prai udai yasai nagamanta kinong pop ki khun Israel dala don hang tu la so tho ya jing long ka jong ublei la so tho kham chan shu shu ublei la long kum par lok nang tahu wat la kata don sibon ki bom so tho rei la le yu la nang kham chan wat ublei la le yu la yasai na banta ki khun Israel phin pe yang tu kalnong ba lai pu ar ka khot ka ba lai pu ar ka ba ngila puli min chem ti yo mo ibang la puli ha ni ti yo bla adap ba kumno Moses la yasai na banta ki khun Israel ti hang ni ro iso tho ba Moses ula le ban penyesuk ya ki khun Israel bat ublei hadin ba khun Israel gala le pop ma la le pop la mani blei thau la mani yo tu khun masik siar tu Moses la le ban yasai bat ublei ba na ka banta ki khun Israel mdei na banta ya le de Moses sham la le pop rei ki khun Israel ki la le pop rei bun sien ha ba le pop ki no yalam ngat lang haki babon haki pat ba tiana ta ka daw ngi so tho ba Moses udai no yalam udai no yasat klam la pop rei yo ki no ki brio ki bo la yalam khun Israel ba ki la pop ha ban let ban mi khmat ban long no yasat na banta jong ki ti hang tu ro ga tho ingi ong Moses la thrang ban tip kham ni ai ka jing long jong blai bat shen ublei la ai ha ya ta ka jing shampang ki ba kerpang ban so tho ai ublei ulong ti hadin ublei la ai ka ta ka jing ai ka ba compare da fin pule testament ga ba thamai ro ka tho ingi sipun ki ba jisu pan i tho ela de kum khon jong ublei kum upar lok ba kisan ran wi tho ma ba kisan ran ti na ta ka daw ong ba la long kum upar lok ubay jan hadu ta ba ublei Moses Kublai sibon pastor kanika mat kalong ka ba smutanat sya hang ban yo itu yo play pila ong ba Moses kat ba unang wan kamjan cha ublei kata unang sngutu ba umpat tiblut sepang jong play ngin empat tiblut sepang jong play kata nginang pule ka Bible kata nginang sngutu ba ngimpat tiblut sibon ki ai ki ba phala ki ba mayan ten ka jong play kat ba nginang jan bat ki parlok ki jongi kata nginang itu kambha nginang ngila sngutu ilade ba ngimpat tiblut sepang jong ki lemda ngia jan bahabat ki te kat ba nginang jan shu jisu kat ba nginang jan sha ublei ha ka jing im ka jingi kata ngi sngutu ba ngi long ki ba pop nginang don kam ban tip khambon ye u ha ka jing im ka jongi don kam ban tip khamba ha shu ya ublei khanang ba ngila ban wan sha ublei uba lawan sya prathai ublawan ban yap ye plin ta ki pop ki jongi uji su ong ha ka gospel kat kum yonis kalong ba khat nyau khot ka ba lai ong hani bat kani kalong ka jing im bom jikut ba kin yo ithu yame ublei ubashisha tang mamehi bat ya uji su Kris ya uba milapha ka kentin ithu ha ka Bible kalong ka kentin ka ba jeliu ha larngi pej ha ka Genesis kalong ba saur khot manangkong ngi yang tu ka Bible ka ong u Adam mula itu eka imbat kala pun khon kala pun ya ukai ka kentin itu kalong kata kentin ka bayad ka badon ga jinga dei ka bajan hado kata hapdeng ki arngut ngila dong ulok bat kalok ti nyo i hang ni ba Moses ukwa ban itu ya blei kemud ukwa ban don ka jinga dei ka bajan bat ublei hado kata ka badon hasenda jong u tina kata kada uji su ong hani kisenran ki jong u kani kalong ka jing im bam jikut bakin yo itu ya me ngap ban itu ya ublei ngin wan kham jan shu bangin yo ka jing imbam jikut nginang yo i ki pop ka jingi kat bangin wan shu ublei kata kalong ka kubor ka ba ba ka basungut nat nam ta jungi i wei pe wei kat bangin wan kham jan shu jisu kata ngi itu ilde bangin long ki ba pop pat ki ba kordit na ki ba kordit tam ngidon kam hadu kata ya ublei ha ka jing im ka jongi te ngai kane kala shai kane ka benta ngini poi menta ha kamat ka balai Moses hani uong sngew ha pen i hanga ya ka buram ka jome pastor sngew ha ban yarap ingi hani kumno pade ublei ujubab ya kata ka jingpan ka jong Moses ban pen i
ya ke buram ke jeng u Moses. Ta hadin jong ke jing le persya jong khun Israel ma. Moses bat ki khun Israel. Ki tu ki ba iet ya oblay ki wan bat Moses. Itu bom iet ki khlat no Moses. Bat kladon ke jing ja ba sosi ma ke jing yap ba sosi hadin bagi mani ya tu khun masik siar oblay thau. Tio Moses la le yu la kerpat na banta ki bri ki jong mat jong oblay. Nang ta Moses la yu hadin ba la yu i kani nang pat skem chuchu ya ke jing yalam ke jong na banta khun Israel. Unang yu i ba kini khun Israel ki don kam shibun ya no yalam oba ga do not ke jong ka long ga do not ke jong oblay. Ba jam not ma ba jam not ba ong ha ta ka banta kum ga do not ke jong oblay. Ba jam not haro ta. Di hang ni banyalam ikun Israel chadu ri jingkular. Di hang ni Moses hang ni jing yakran ke jing kiu ke jong Moses yang luom Sinai. Moses kerpat ya oblay ong kumno. Topen i hanga ya ke buram ya jong me ne. Kwa ban yu i ke buram ke jong oblay. Di hang ni yu i hang ni kalendong ke balai fulai ke dekat ke bakat pra hadu ke baar fulai ngin puli kan dia de tu ke dekat ong kumni. Tiu lo ong ya ke jing bha jonga baro ya pen ya Yeshua jong me. Bat ngan penbena kerteng jong utrai haswa jong mi bat ngan ia ha ubangan ia bat ngan isnei ya ubangan isnei ulaong ru memla ban yu i ka khmat jonga na ba ubriu la ken ban yu i yanga bat on im kwa ban yu i ya blai ya ka buram ke jong blai kmut ka khmat ke jong blai ublai pen sha ya Moses menom la ban yu i ka khmat ke jonga na da ubriu yu i ka khmat ke jong blai unom im ka ba mut on yap. Ti uang blay yo Moses uang ai bagai ta jing bha ke jonga kan ya Yeshua jong me. Mot ya ka khmat ke jong blay on ya Yeshua jong Moses. Ti hang ni ya thu yang ngiro blay la kularon pen i ya ya ke ya jing bha jong ka balong ke jing long ke jong ke jong blay. Ti kwa pen i ya kata. Ti hang ni pin dapat bha ke buram ke jong ka long ban kup ya ban kedup ya kinong pop ki balak lava mot kata di ke jinglong ke jong oblay wang ngan ya Yeshua jong mi ke ngan pen iya mi kata ke jinglong ke jonga bangan le yu ngan kedup lani ngan pen kup ya kata ke ya kata ke buram ke jonga lani kata ke jing siuspa ke jonga ya kinong pop ki bakla ke mot di hang ni ke ngi so tho ba oblay hang ni ukran sngap man puli kan ni ke benta ke bala tho hang ni ndiat ya kan ni ke jing pen pau ya ke jing long ke jong oblay ya ke jing pha ke jing sbun ke jing ie ke jing jamnot jong day ban yu i ha ki kam jongi ha kan ni ke rukam ka bamut Moses ula pen i kata ke benta ke jing long ke jong oblay kun Israel ba Moses dang yai kwa syu ban tip sapang oblay ya kata ke ya ke dur ke jong oblay wala oblay ong ladami i yang menom im Henry ngin sai puli ha tu go ke benta le si ke basau sai puli ko no ba oblay pun pau ma ya le di ha Moses ti hang ni so tho ba Moses su kerpat ya oblay ba oblay pun i swai kata ke jing bha ke jing sbun ke jing i ke jing kloy ban pen kup la ne ban kedup ya nong pop la dau kala ke bamot kata de jing long ke jong oblay ba oblay ha kan ni ke benta lo pen i le de sukran ya Moses ong pet Moses menom la ban im la danga ngapen i gedor khmat jonga ke dekat ba arway dia trial ong ha khmi ngadon ke jaka hajan jonga ha ka ba men yeng halor mausiang ti kan jia kat ba ke dekat ke ba ar ke buram jonga ke ya laj bat ngan bu yami hapok ke kram utau mausiang bat ngan tap yami re ti jonga kat bang rang ya laj onda kumta ngan weng no ek ti jonga ti men i jing dong jonga handre ke khmat jonga menom i ken blai ong menom i khmat jonga handre tang ye din ke ingdong jonga men i ti kata de jing kular ke jong oblay ya Moses kat bagi dang keren on dah pla de ke por ba oblay ni phai no lik no pen kot ke jing ya keren ke jong ubar Moses oblay so pen i ya ta ke buram ke jong oblay. Amen. Keblai sibon pastor ya kenika jing pen syai nyu i oblay kwa ban pen i ya ke ba Moses kwa ba oblay un pen pau Henry oblay pen pau ban ni ke jing long ke jong kumno oblay ulong hapdeng jeng kibriu hapdeng ke jeng beman jeng kibriu ke jeng hapdeng ke jeng saitla ke jeng ki hapdeng ke jeng ya lek persya ke jeng ki ngi pen ban ke jeng baha ke jeng sebun ke jeng iet ke jeng blai ke jeng map bar ke jeng ia ke jeng
te Moses Shemlayo ya ublay ya ka khamat ka jong unamar ublay ulong ubadap da kata ka buram na kata ka daw hadin ba ubri ulale pop uladu le no ay ya kata ka buram ka jong blay kum ba kasam ka itu ngi long ba phra ka khot ka ba san ka ong kum ni na ba mila penlong yu utang kendiat kampo ban ya ublay bat mila penlong mila penpong pan sniat yu da ka buram bat ka jing pendan buram nengkong hi ublay penpong pan sniat ya ubriu bat ya ka briu ka per iden da ka buram ka jong u kimi i ta jing lung khut ka jong ki te henre menta ha ba ubriu la le pop umla syo ban kendo bat ublay mar khmat te nak ta ka daw ublay umla ban pen i ya ka dur khmat ka jong u hau Moses baro kinong pop kin yap lut ha ba ki i ya ublay nak ta ka daw ujisu uhab ban shim ya kijing longdo apa wan seperti kanang bata ka buram ju kanam penyap lut ya kibriu kibapet bat kibiu iu teng singo tho hane ya kata ka jing baha bar ka jing i ka jong blai nam ta kibriu ki jong u mentang ni poi pat de ha ka sngi ka ba bot ka ba kren shapang ka jing pen pau hi daladi ka jong blai Moses Pastor kumno hang ni ngin pej ba ublay lani kumno ngin yu hang ni ba ublay upen pau ya ladi ha Moses kai ka ba jia ha kan ni ka jing pen pau ka jong blay ya Moses tok ndiat hang ni ha kan ni ka sin ka ba nyo ha ba ki khon Israel ki shar dara hang to ha ka jat jong lum Sinai ha ka sin ka ba nyo ka ba Moses la ki ho lum Sinai la le yu la kan do yo ublay ba ublay la le yu ula penpau ialah ke buram hau Moses. Kena pulih ke tu ke lenong ke balai pusau ke dekat. Iwei hadu arfu frama ke ke bajrong dari ngakwa an pulih ke ni. Ke ba ublay kwa ya Moses ba unlek. Badang man ke poru julik kiu hidang step Moses bende kendo ya ublay namar bon sin ke jing ekran ke jong u kalong bar osisngi. Ti hagan ni ka por lay ba ublay Moses we kendo ya ba ublay ka simpor u do sa fosngi ban ya kren ya ki baro ki ba ublay don kamban ai ban hikai na ban ta ki kun Israel ti hang ni so tho ba utrai ula haulum Sinai ha ka sin ka banyo u Moses la don ba utrai ti hang ni da pin puli ka tu kabanta pin pej na do Exodus khat khandai ka landong hang tu Moses wi kan do ba do blai lai sin nang ta Exodus arpau sin Exodus arpu sao arsin Exodus lai pu arsin hang ni de jing le ya kan do ka jong Moses ya yau blai ha ulum Sinai yau sin katar 4 kut dang ya kan do shu bat ublay ti hang ni long ba ublay la le yu ula pen pau si sha kata ya la de ha Moses ti hang ni ko ban pulih ndiat ha ba Moses la i ke jing batai ke bakerpang ke ba klempat jujia menuru bat ke ba klem da yanu jor ya ke kerteng ke jong ublay nang ta ong ula dem krup bat lo mani utrai ha ba la le yu ha ba ngi la yu i ke jing sha jong ke jing e ke jing ai ke jing snai jing sorit ke jing bha ke jing shania ke jing map ke jing khoj ba ke jing bishar hok ke jong ublay ngiru ngin syakring hau Moses uang hadin bang la itu ya ublay ya ke jing e ke jing snai ke jing sebun ke jing bha paro gitu lapan pau bat ulas nyau ba ki khon Israel ki deban yo ya ke banta namar bale namar bau i yangi ya kumta ngiru ngi ja umah namar ba ublay la i jangi ngiru ngi ja u yo ne slide kan riu ka bang itip bar khoj ma ka bang ngi itip lang bar khoj ja dei jing ka jong ublay na banta jongi ti uji sulawan yap na banta jongi ma ti bat ngi la yo jing em lang ba Jesus Christ ti ha ni ka banta ngi so tho ba u Moses hadin ba la pan ni bat ublay ngi lai puli men ne ba la ong la le yu anda balai dep ya kran ba Moses ha ni ka sin ka ba nyo la le yu la pan pau ya la de hano ha Moses la pan pau ya la de bat wang men i tang ka ka din ka ba din ka kli ga jong ha bong ka leng tho do ma ka leng tho do ka de ba din e jong ka met la ne jong breu ka din te u yu i tang ka ta re anda balai i ka ni la pan kala ya ka jing em ka jong Moses wala umtip ka bangin say pulil asia ha kani ka mat ka basan ka bangin say puli ti hang ni so tho ba ublay
trong cái chuyện open ha Moses ya kata cái bak krau ka bompat ju menum no wat lai kren pun sin bat oblay din am lai kren bat pun sin bat oblay rei umpat ju ka dur ka jong oblay ka ba ong mo ban ju ta ka burom ka jong oblay ho ya kren mar khmat kumpar lok rei ju ka dur ta ka dau Moses pan wong pen hangai ke dur ke jong mi pat ublei lo pen dak bau bori u ka kram pat uka dak keti ke jong u ka khmat ke jong Moses bat hadin bau la dap ka la yat la ya kata ka kram la yat la ya Moses bat la weng no keti jong u na khmat jong Moses bat Moses la ka din ke jong ublei bat la pen kala ya ka jing im ke jong Moses. Amen. Keblai Jibon Pastor. Nyu iru hakan ni ka benta jong ka ni ka lenong jong ka balai pusau na ka Exodus. Nyu hang ni ba Moses ula likiu sya utu ulum hadin ba lapan pat ye tu ki maulang keniap ki banangkong te ublei ula tho ye kini ki sipeu hukum ula tho ha kita ki mau ki bala ashna pat da Moses but nyu hang ni Moses ula kiu dan step kumba I pastor ila ban ye tu ban ngi pet hang tu ha ka khot ka ba ar phupra hang ni ka ong te uladon hang ta lembar utrai sau pheu sngi bar sau pheu met siem labam yo ku lem ne di ek te ulat tho halor kita ki maulum keniap ya ki tin ka jutang ya ki sipeu hukum ken menta hang ni lapen thamai biang ya kata ka jing ya te jutang namar ka sipeu hukum kalong kum ka jutang ka ba ublei u ya te bat ki briu ma u ulong halor us emu ba khrau bor bar kita ki briu ki belong ki mrau ki belawan nakari Egypt te ublei u te ka jutang bat ki bakin sumar piang ya ka hukum ka jong ka bala penpat hatrai jong tu lom sinai ha ka por ba ki mani ble thau ngi hang ni ya ka jing ya kendo ka jong ublei ya Moses ya kendo piang u sau pho sngi ba sau pho met bala ai pat ye ki speu hukum ha ka kti ka jong Moses bala tho piang ye ki da ublei tingi hang ni bala pen thamai piang ya ka jing ya te kular jong ublei ber ki khon Israel haba ki layet haba ki lapen dekut no e kata ka jing te kular ngi ublei jong ka jing ubam ju no yang ki nong pop wal haba ngi lapen kenya ka hukum ju ula kloi ban IT yala ka jong ka jing im Jesus Christ ulawan ban pen im ban siuspa yang ina ka jing tim jong ka pop wat langi le persya yeu te pastor pidon ai ban hanis kendiat hang ni so tho ba phin pet ha jing khen kal nong bhat saw khot ba hat pra ong utrai long ba sha aslam bot ba khrau ka jing isne ba map no ya ka pop ba ka jing palat klem da pan ksan da le ru ya ubala rem ti hang ni ublei nang tas ko uba pan pa uba pan one hap ya ka pop jong ki pa jong ki pa halor ki kun ki ksio hadu ka balai ba saw pateng ben riu hang ni I ba ublei ong lada phiele persya nga lada ka jing map jong ngala ai pin ri pim priang ka bar kata ka jing le persya jong phi ka hiar pateng hadu ka bakal lai bat basap saw pateng ben riu jong kitu gibri gi bele persya ya ublei nang ta phin pe hang tu ru hau ni he maya mo ka khandai khat nyo phin pe hang tu on rengan pudi kan ni ka hang tu ru ka tho hi ka tu benta ren pudi kan ni ka sam sis pa lai ka khat ka ba phra ong kum ni ngap un puli u try u dap da jing snei bat uba ia uba jensur ban bitar bat ba kan re ka jing snei wow ublei di uba kan re shisha ngida pop kat bale ki bri hopor thai ki em ge jing em ka ba pop re pleng ublei on dap da jing snei ai lat ingi hatu bangin da yap ro ha shua bangin yap ro dang ai lat din am hatu ban kut ke jing em jong yu dang ai lat re pen ban ki bri kim sham la pha sha ublei re ha ba pe jing khun swell on da ba gila so tho ba gila le pop gila yu ki pha sha ublei wala buon ka teng buon ka wat kila jule persya ya ublei re ublei uya I yaki wat haba ki ugi klab mut ukloi on ma bi pop bi jongki keblai Jibon pastor mentang ni apoi haga mat ka ba khadu jong ka jing pule ka jongi nyu I hang ni ya ka jing tung shan jong ka khmat ka jong Moses pastor snup haban batai ngi ka ba panlong ya ka khmat ka jong Moses bakan tung shan bat bakan pharnai hadu kata ba ki khon Israel ro kila shifting ban pe ya ka dur ka jong Moses ta kumang lai kran mene hadien ba ble la tap da ka kti khmat jong Moses ba la yai la ba Moses la yu I ka buram ka jong ble na dien ba ha ni ka sin ka ba nyau ka ba Moses la kiu ma anda ba ble la yu la tho biang yu tu ki malu dia ma da dep tho nang taw la pen I ka buram ka jong ha Moses ka taru tang na shedin le kum no ula
lawan pai no boleh la ong khilik no ba lawan pai put le ka tu ko khat mo life sao arpun dai ka tu arpun dai ngap an puli ti men ba Moses lawan hiar na tu lum Sinai bat kita ke artli gi maulun kniap ka jing phla ha ka ti Moses men ba lawan hiar na tu lum Moses tip bagas ni khmat jong kala teng san ber kat ba ulai kran bat Wow. ti hang ni i ba on da bala wan no Moses na lor rum Sinai ta jing dai ke jong ko banyo lawan phai biang bat kita ki maulun kniap ha ki ti ki jong dala wan phai tip ba khmat jong kala teng san ha jing si sha dei ban tip mo ha jing sha na mar ka teng san ni la ban i hen rei Moses klem i ta jing teng san la bo re ya ka da ublei khang ba ki wei ki i ta da do ba ki wei ki i ta ka buram ke jong ba Moses so tip baga khmat ke jong ka teng san ti la da ngiru ngilong ki priu ki jong oblei ki ba i chi sha ya oblei ki be kan do chi sha ba oblei ha ke jing im Kristan ke jong i kum bi Kristan nga nget ba khmat jong i kan kham teng san Amen. wala ki priu ki me i ta ka dur ka bateng san kum ka sngi la ne kum nai la ne kum ki klor dai kan i ta ka jing i ke jing sbon ke jing ba ke jong i ka balong kum ka ta ka buram ke jong oblei ka ba oblei lo pen i ka ba ngilai kran mane ti hang ni ro ngi so tho ba onda ba ki khon Israel ki la yu i ka ni kim la su ban pet ya khamat ke jong Moses tiu Moses hab le yu haban ka no ya ke khamat jong daga jan bagi priu ki la ban kran ba Moses ti hang ni ublei ha ka pakhat du ya ong to Moses ka ngan pen i ke jing bha ke jong ngan ro ki jing bha la dab hi kai la dab ye thu eme ba ke jing i ke jing isnai ke jing map ke jing tot ban pitar bat kum tar ter ba ha pakhat du ublei ongan ai ba min i ke buram ke jong ha bar kata ke buram ke jong ha ka teng san ha ka dur khamat ke jong me ba ki weiru ke nu i ke buram ke jong ublei lengba jong Moses Amen. ti hang ni so tho ba pina puli ro mo kan la si ingin puli tu khat kan diat ar kuren lai khat pra ong ni da ka khmat klem da ka no da ka bangi khmi shai kombaha ka yit ka buram utrai una nang pen kala dor yangi sha kata ka ju ka dor na ka buram sha ka buram kombaha utrai Amen. kabamut yangi ro ublen pen kala dor yangi nang pen kala yangi ka dor ka jongi kum ka dur ka jong oblai na ka buram si ka buram ki briu ki jong oblai ki nang don buram hakat bagi sngi ki por ki nang wan ki nang long ki briu ki baru oblai ndai ki briu ki baman ki nang le baman shu ki nang le baman ha ki ni ki sngi ki jongi ki bobun ki briu ki le baman te kum ta kita ki banang le baman ki baklet no ki jing bah ka jong oblai ha ka ki sngi ki ni kan do ya ka jing penjen jar le se mo ka jong oblai ka boblen ai na mata jong ki kon Israel ki bala pediang ya kata ke jing khot ke jong oblei bat kata ke jing yalam lenti ke jong oblei la yalam ki sagari jing kular bat Moses lai phukan da itu digi snam la yalam ma ikun Israel bat tang ka wei ka banta ba umla ban rong sagari ke jing kular lai ram ha du ha rot jong kata gari jing kular dai umla sho ban lai rong sagari jing kular te yangi wei puero la dangi la pechin ya ka ding phna ke jong Jesus Christ la pediang yo Jesus Christ jing im jongi bat ke jing im jongi an pan kala bat ngim ting sho ya ka ai ro rei ngin shania tang hau blai ba blen ya lam yangi ti ngin long tumita ka dur khmat ka jong Moses ka batang shan ha ki wei pat ki wei i yangi Amen. Kebelah sibun pastor. Ngangai badun tang kawe ke balapan kala ya ke dur ke jong Moses ban long ke batang shan. Kadai ke jing pet bat ke jing kemi jong sya ke buram ke jong trai. Amen. Bat Moses menta ula palang ya ke jing syai ke ba ulayo na ublay bat kaduk ke dur kemat jong uruk ke laper. Ngangai bangi iwai pa iwai barok ladangi yasyam ya ujusu ke jing im ke jengi kan jing im jengi kan nalong sisa ke baper. Ki wei ke bapet bat ki bai kemi yangi. Kini iba uneu briu ulalong ubriu ubaper bot dai shu utu ubangai yo i mensyua nganget ro ba kadon ka jingong ka baki ong haktin nong wei by beholding we become change da kabangi khmi bayangi on pen kala ka e kabangi pej mentah ki sngi ki jongi kala ban pen kala ngi pej ye ki basniu ki baja clear kata ka pen kala ngi sya ka kala ban pen kala ngi sya ka jing sniu lani sya ka jing pha haringa kwa ban kentu pi ko ki parlok ki prabnget kumba ong Yonis how Yonis iwei arpokondai Yonis ong hakmi ukon lamrot jong blai uba kitno e ka pop jong ka parthai to
tungin pet sya ujisu ukon lam rot jong blai uba kit no ekpop jong pertai sya kata ka ding phna bangin sa long kita ki briu ki bala pen keladur da ublai naka burom sya ka burom kat bangi ap khmi ya ka jingwan ka jong ujisu ya ki briu ki jong blai dei ban pen kela sya kata ka jinglong ka jing im ka bathamai ya ki jingmut ki jing perkhat ka jongi ublai kwa ban pen kela ngi haswa bangin rung sya kata ka ri kanan ka bakenja beneng to ai bangi on pen kela da ka bangi pet da ka bangi khmi sya ujisu kum unong pen janai ber unong seng unong penlong ya kata ka jinget ka jongi iwai pe we to ai beblen kur khu yangi lembaga ni ka jingi pule ka jingi hagani ka por pastor sngop ha bani lam ni ha ka jing duai penwai tan ni duai ko pa jing yu bab neng ai ngo emi ha ni ka por ya ka jing ker khu jo me ya ka bangi la bani kran khan diat kat ta ka jing ai jong me bangin pen so tho ya ka ta ka jing ya pule ka jongi ha ni ka por kerku ya barok ki bapet badi osngau ki tin ke jome no ra jing kerku pen galador ya ki pen galador yangi ata jing ya dei ka bakham jan ke jongi bat me uplai bangin pet chading pna ke jong Jesus Christ bangin yo ata jing em bat ke jing em ke jongi pen galador kum kata ke jing long ke jong Jesus Christ tat aduk bangin dei kendo bat Jesus sngau ki dei jing dua jongi ke tang jong Jesus ngi pan amen amen